Kublaya pi barok teg jonga de ketbok banga pedang subaya pi shaka channel ke jonga. Haka ni video mentasngi ngenya keren shapanga wei ki artificial intelligence app. Ke imo kata ka artificial intelligence app. Hang ni ngenya keren shapanga chat GPT. Ke chat GPT kadika wei ki artificial intelligence app. Ke ka bala pelong yang bangan shna video kam tam banga keren shapanga ni topik chat GPT. Te kendiat sengi nang ni ngay songkai bagi paralog. Tengah poya keren bagi siapang ke chat GPT. Henry ka basulingo yang akalong ba kikili yang ke mo kata ka chat GPT. Kadiga game na ngong ka chat GPT ka long ka ka bala penyarap ya pi haka jingtray kam ka jong pi ka baman ka sengi. Ka jingkili jong ki ka long kum ki bar haka nor kom kata ka chat GPT kala ban penyarap yang ni haka jingtray kam ki jongi. Tangi ki nong rekam, Henry yaki kena school, yaki batray haki different department ro. What yaki bat done haka health department, haki offices, yaki kena school, yaki designer, yaki nong tau jing ruai. Ngala ban ong yapi haka wik rukam, ha baro ki liang, haka jing dan kam jong ki jing rekam, ka chat GPT kala ban yarap yapi. Yang ini pet. Kumno ka chat GPT kala banyarap yangi. Ya ka chat GPT la tau daga company ka bakerteng OpenAI house name arhajar arpaway. Kumbangi baro ngiti ipet ya ka Netflix. Ka Netflix ka simpor hadu license siteng banpoy 1 million user. Kumjuru ka Twitter ka BAM hadu arsnem ka Facebook shpobnai ka Instagram shibnai siteng. Henry yaga chat GPT pat tang hapo sansngi kalayo 1 million user. Ke ka daw ka baka chat GPT kalong ka bakloy bha banpoy 1 million user. Ka daw kalong ba yaga chat GPT ngila ban yo free access how ajar phaway kadon ka version 3.5 Henry how arajar arpusaw pat kalawan ka version 4.0 kabla upgraded but haba pipenun kami ka chat GPT pinso badan u neka cylinder jongka na bada pidan kano no ka jingkili ada ka day ha ka jing em ka jong phi lane ye ka jingkili jong ka perthai ka jingkili jong satla ka perthai pinyo ka jubab kumba phiak tren baru perlok u jong phi una prenjongi ngila use ye ka Photoshop. Ka Photoshop hot ngila bangin ya edit ikidur in snai kidur ki design. Henry haba fi use ka Photoshop ka simpor hadu shikanta lamne kam dunaya kata. Henry haba fi use ka chat GPT. Pitho kano kadur. Let's say pikwa ukla ubadang up ya ka sim. Pidong kam tang man type hang tu ukla badang up ya ka sim bo unbam pilai kadur. Baga simporu tang dik second 1 click pilayo kadur. Hot. Kajuru yaki designer haki snam ki balali menshwa haba pidon kam ban design pidon kam may ban lap yu tau brio badeu designer because tau designer bala ban design makam ka jong u kalong ka secure ba Henry haka singi ka bamenta pimdon kam show haka chat GPT lada pidon kam ba pikwa kano design pidon kam tau pin type kano design kilayo kumjuru yaki logo ki jong pi ngidon bangi jile kai but ngikwa basna ki logo kalau ka basuk menta what hadu banda tau jing rai ro lada pikwa ka jing rai lada pitho ka chat GPT jong pi nga I want a happy song shubo da ka kten ka siru pila badukam ngakwa ka jing rai banga spoken kala tho hidala de ki jing rai tek met ye pi ki me ki paro ki ba pidon ki khon ki bali school ka chat GPT kala ban yarab ya pi hake puli puthi jo ki khon ki ti jong pi ho ngakte nget ba phi pha ki khon se tuition Henry ka dai ro ya pi ba pin upgrade but pin ya pet ya kata ka chat GPT na ba ka chat GPT kan yarab ya ki khon ki jong pi haka puli ka puthi kata tang haka English math science grammar kano ro ka badai ya ka puli puthi ka chat GPT kala ban yarap lu dia pi habaro kiliang lada pidan ka problem ha ka science ka jong pi pidan kam tang ba pin type bon
bapio ki homework baki khon ki jong pi kimla ba pikin pendam henry hoi phila am ka mi ka chat gpt ba phinyo ka jubam henry kani kam dei ba phin ai full access ki khon ki jong pi bakin copy kin petto haki exam ki jong ki lingba ka chat gpt henry kinya shemne ka chat gpt kum weina ki tutor lamne ka weina ki tutor na baka diga machine takada nga ang way na ka way na ki tutor bakin yarap ken yaki haka puli puthi jong ki pila bini try ban experiment ban poso ka ni video ro ban pet kata ka chat gpt ka yarap sya ne am lada don gono no jinkli ka baki no hikai ki ai pila ban check ban pet baka yarap si sya nam kata ka chat gpt henry nga mana lupa ya phi ba phim dei ban pen kampat ya kani kum ka way na ki jingpet to na ba buon ki news ki bengi yo i kam tam ki shabar ki ri ba ka por covid ki khna gla pen kam da ka chat gpt da ki ai technology kumno ban petto kumno ban pass ki exam hoy kani kam dei galanti ki henrei phila ban shime ka chat gpt kumu tutor jong phi but ye phiru ki badan ha ki jing trei kam jong phi let's say phia ban tho shi thi let's say phia ban mil shaki bahe ki jong phi let's say pa jumlin man tho shi thi kalong ka bahe phi kumno ka ngan tho shi thi henrei kalong ka basuk phedon kam ho yala de ngila ban batai te kum ba phila ban batai bala ban kren yala de kum tahi kren ka chat gpt shutho banga pha utata sithi nga ja kata ta walen nga ja ponga ya chata da pitho kan draft ya fi ka sithi bara baka draft pinda pipet kan long ka prepare na baka long sisa kum draft utaw way ubat bit ba ubabet bar ngaya lir wala try bar ho ka long sisa te ka chat gpt ka yarap sya baro kiliang henry ka jingmaru ka am lada ka chat gpt kala start ka ni ka don ka jingma na ba ki kam ki bangingi la ban tre ki designer ki la ban tre ki kam ki batang unong tho jing rai ban nang sya ban tho ki jing rai menta ka chat gpt kala sim lo de ki te ka jing kli ka long lada ka chat gpt kalong ka batibet kata-kata kadon jing mane mengi ki brio haka jing tre kam ka jongi ka boman ka sngi baka jubab kalong hoat haba ki wan ki technology ki bathamai ki barim ki julit no ngan ai nuksa ya phi haba wan ka smartphone ki to ki telephone man ki bangi jio e bakiya charum seneng basnai ki telephone line ki la ja no haba wan ki kali kulai ki ja no haba mi ka atm card kinong nongsna kinong thokot hapo bank subono kibapen draft ya fi namata ka pisa hapo atm kila duna ngamong kila ja 100 kila duna no te ho ka chat gpt ka wara ka jingma te ke ka bangi dei bangin lat nya ki jingma benya ka chat gpt pin practice ya ka but ho nginum sa dien kumba ki wei pat ki brio ki lanang ngiru ki khasi ki jaj ban rio jongi ngi dei ban upgraded yala de ngi ban page ki ka ta chat gpt ngi nya page but haba pi page nang it's scam phila ban post hoy ni video si phang but page ya ka chat gpt phila ban tho ha draw ya ka chat gpt kano ru phiko ban ai rong ka yeng ro ani thu pi hoi le si ka long fani pi phila ban sandor ka pat jo ka room go jong pi phila ban pan suggestion ka chat gpt ngan ai rong yu ka ni kamera nge janga kan pin i pi ka karong bar kan li pi phiko anem bangan generate ya pi ya ka kamera ka jong pi da ka rong bar kan da pi ong ho kan sa generate pat ya ki ka chat gpt ka long ka ba upgrade sha bar ngan scam ru ling ba ni ka video mta ka sngi ngi baro ngi long upgraded barkan ga generation bangi ementa bangin page ya ka chat gpt lada episode tanat ikani video ba page menta kasni so ba pin like subscribe but share kani video ba pin I mean sim ro ya pi kalong kam don ka ga jinglot re tang ba pin like subscribe but share kani video nang scam ngin say kendo biang ha ko pat ka video ka balong ka jingtep kalong ka bor ko bless you